Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta ban pynneh pynsah ïa ka jingkhuid jingsuba jong ki umbam umdih hapoh ka South West Khasi Hills District, ka Dorbar Shnong Mawkyrwat ka la pynjari bad khang ïa ki briew ban pynjaboh ïa ka wah Salah kaba don haphot Umnew. Ka shnong Mawkyrwat, hadien ka jingïohi jngai namar ka jinglong jingman ka wah Umkhrah, ka la shim ïa ka sienjam ban khang lad ban pynjaboh da kaba khang ïa ki briew ban set jaiñ bad sum ha kane ka wah. Halor kane, ka shnong bad ka office BDO Mawkyrwat Block ka la shna ïa ka project haphot Umnew ban bsa um ha kane ka thaiñ. Haba kren bad u Bah Tennyson Kharmujai, u briew Technical District Mawkyrwat Block, u la ïathuh ba kane ka jaka lah ban pynneh pynsah ïa ka umbam umdih bad hapoh ka jingïatreilang bad ka office BDO Mawkyrwat la pyntrei ïa kane lyngba ka skim MGNREGS. Ka mynta ba la em kane la kham suk na. Mynshuwa ka long wah heh beit na. Jadi long la sngewtynnat ba em kane mynta. Ayo mynta ma. Mynshuwa phi shait sait mian na. Sait chum na. Ka um kham heh. To mynta ngi don ha kane ka jaka hapoh Mawkyrwat, kane ka khot ka Mawpun. Te kane ka jaka ba don hangne hapoh ka shnong Mawkyrwat hi. Ïa kane ka wah kumba phi i, ka dei ka wah, ka dei ka source na ka bynta ka umbam umdih jong kine ki shnong hangne hapoh Mawkyrwat. Ym dei tang ïa ka Mawkyrwat hi, hynrei kine ki shnong kiba marjan marjan baroh te ki tap um lyngba kane ka wah. Te naduh mynshuwa kane ka wah kane ka long kaba khuid bha, kam don kano kano hi. Te kat nang mih ki sngi kumba phi i ha kiwei ki jaka, ka jingbret jakhlia, ki ñiut kiba bun kiba mih na ki thliew ïing, na kiwei ki jaka, ki briew kiba wan bret ki ei. Te lyngba kitu suki suki, lada na ka liang jong ka shnong, na liang ka ei, lada ngim phikir bha, ngim peit bha kumno ba ngin sumar ïa katu, kan sa ha kawei ka sngi kane ka jaka ka wah kane kan sa kylla long kum ka wah Umkhrah kumba phi ïa tip hi baroh. Te na ka liang bad jong ka office, bad na ka office jong ngi, ka office jong u BDO, ryngkat bad ki shnong, bad kiwei kiwei department ruh, ki la ïa peit bha kane ka jaka naduh mynshuwa kaba dang don i Madam Isa Wanda Laloo. Te ha kano ka rukom ba ngin leh ba ngin conserve ïa kane ka um, khnang ba kan ym jakhlia, khnang ba ki briew kiba shong ha kane ka jaka kin ym duh ma ka umbam umdih kumba phi i mynta. Te lyngba kita hi ngi la dep ïakren mynshuwa da ka dang don i Madam Isa Wanda Laloo ba kumno ngin ïa leh ha ki rukom. Te na ka liang jong ka block ruh, ngi la sdang ban shna noh ka project hangne, kane ka Mawpun, kane ka project Mawpun hangne. Te ngi la sdang ban shna kane ka jaka sait jaiñ, te i, Te kane ka jaka saitjaiñ ngi la shna kane ba ngim shah shuh ïa ki briew ba kin saitjaiñ ha hawa kum pynjakhlia. Te ka awareness hapoh ki shnong ruh ngi la dep ai ba ki dei ban sumar khuid, namar lada kim sumar khuid ka dei ka jingduh nong ïa ki. Te hangne ba phi ïohi mynta ka don ka jaka saitjaiñ, kane ka jaka saitjaiñ ruh ka don ba ka filter, ngim shah ba kin shu pyllait ïa ki saman. Lait noh ki briew ba wan sum ïa ki shah ïa kane. Te ka jingmut jong ka ym dei tang ïa kata hi ba kan sah ka ba ban kup ba ti. Bad kajuh hi kane ka jaka hi ngi la ïa plan ba ngin promote kum ka tourist spot lashai suki hadien habud ïa kane. Te mynta ki project ki dang don ki ongoing project bad suki suki na ka liang jong ka office suki dang pyrshang ba ngin leh shuh shuh ïa kane ki kam ki jam kiba dang don hangne. Jan ki don ki shna kumto, ki sait kumto, ki clear kumto, te kam da i long hygienic. Te lyngba na ka liang office pat ngi la plan ha ka rukom long ba kham i long hygienic ïa ki briew ruh, mo ki kham long lehkhuid. Te kumba phi i kata ka don kata ka top, lyngba na kata ka top ki sa ki pipe, ki briew ki sait jan ha kine, ki sa clear te. Te baroh kane ka um, ka um sabon hangne ba ki sait ka wan sha kane ka filter. Te kan ong filter nangne ki sa lait sha sharum ba ken ka. Kine ki jaboh hadien ba ki sa shim. Ïa kane ka filtration hi namar ba ngi hap ban khuid hi ma man ka por. Te ynda hadien filter ka ïohi ki la hap uni biang, hap sei biang ki shyiap ki maw man ka por. Kin sa clear biang ki. Ngi hap ban khuid man la ka por. Te ki jakhlia hi hangne ngi la ong ki briew ki ban batai ïa ki ba kine ki plastik ki ban lum ha ka jaka, kat ma ki ban ha. Te ngi la ban batai ki briew namar ka awareness ki ngi la ai. Te namar ka dei na ka bynta ka jingbha jong ki briew hi ma ba wan saitjaiñ hi. Ka jingshisha mynshuwa ngi la ïaleh bad ngin ïa buh na ka liang ka shnong ka la ong ba ki briew ba wan saitjaiñ hangne, kin ai ka donation na ka bynta, ba ka donation jong ki kan ïaid sha ki briew ki ban pynkhuid ïa kane ka jaka. Te hangne kumba phi i kan la don ruh ka jaka sum, ka toilet ruh ngi la dep shna hangne. Namar ba bun hi ki briew kin shu leit pathar sha khlaw, ka long kaba ïahap ba pynjakhlia ka mariang. Mynta ka rukom hi ngi la shna lang bad ka toilet bad ka bathroom. Ki nongpynkhuid ki dei nangne hapoh ka shnong hi, ki dei ki nongpeit, ki wan step, ki wan khang, ki wan kle, janmiet ki la wan. Ïa kane ka project la trei napoh ka office jong u BDO, financial year 21-22. Te ki leh khyndiat khyndiat man la ka snem te. Te ki mynta ba phi i hangne ka don ka saitjaiñ, ka don kane ka drain over bridge. Mynshuwa ka don kawei ka jingkieng, hynrei ngi la plan namar ba ka la slem palat, mynta ngi la shna kawei. Te ba kumjuh kane ka kynroh ruh ba ngi la kiar noh mynshuwa namar ba suki suki kane ka kynroh mynshuwa ka la man tuan ruh. Te hadien mynta na ka liang ka office jong BDO ki la sdang ban kynroh ïa kane. Kane ka jingkynroh ïa kane ka jaka hangne ruh namar ba ngi mut ban ngin shna ïa ka park hangne hajrong. Overall project hangne ka round, ka poi kumba around 70, 80 lakhs approximately. Te namar ba mynta ka lah ban leh, suki suki ngin nang sdang ban leh. Te ka don bha sa kaba kham haneng bad ka don kaba kham noh. Te ka don ka building kaba supply kaba dei jong ka PHE. Te naduh nangta nangne hi, ha kane hi ngim shah ban. Bad na ka liang jong ka shnong ruh hangne ki la don lypa kata ki kyndon ki ai ba kumba 500 meter napoh ka wah, ym shah ban shna ïing. Te ka long kaei kaei ka jingmyntoi bad ka jingpyrkhat kaba ïar bha na ka bynta ka jingkhuid ka suba bad kaba pynneh sa ïa kane ka bam.